KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jompi SVJ Foundation, in association with St. Joseph's Educational Services, are conducting career seminar cum educational fair on the 4th of June 2022. Register on 9436119558 or walk in directly to the venue for further information. Ki nongelam jong ka sur ka briu henyo trep hakas ni thoding jong ka laitrik ubnai jelleo arajar arpuar kala dawa ya ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance balayalam de National People's Party bakade ban penbena pa ba ya ka kaipot tokit halor ka jingsha siat yap jong ba Cherish Starfield thank you ha ka khat laitrik ubnai nailar arajar arpuai bat ya ka bala dep IT da Justice T Waipai ubala kli ya ka ne ka jing tokin kani ka jingdawa kalong hadin bakani ka kinhon kalalaj banya kendo ya ki bahayeng hasem jong ba che hayeng sa ka badan hamaulai kenton masar shalom haka jingya kren bakilat pathai khubor uchaman jong ka sur kabri uhnyo trep uba donbok langkar lingdo ulama hamru ya ka sarkar bakam dei satya ban ta siali ne ban penbet lani wat ban penbakla ai ru ya ka kai pot tokit bala IT da chairperson jong ka Meghalaya Human Rights Commission uti Waipai sha ka sarkar hadin ba menteri rang ba ka jilla ula pentip ba yakani ka kai pot la pha menta sha ka political department bakan dang bishar ya ka kai pot hakiyeng jong iba Cherish Starfield thank you bang kwai dor blai kum ka kenhon nado bangi lami ha kitiki por kajing jia besosi keblon jah negiyeng ngidon tang ngoi kata kathong kalong ban dawa ya kajing bisar ke bohong bat ban penstom ya kibreu kibedon kiti hakni ka kam kajing ban siat im pet ya breu ubadan hapang stom ke belajar hakni ka yeng dikata kadikan nongrem kani ke stan ke jongi nado kipor kiba lesing la bong haki Phavanai shipho banam chua te nagleng jong ka kanhon ka sur jong bri nyutrap hadin bangilai i ya ka kaipot lani ye ka report ye ka ban nagleng jong ka Meghalaya Human Rights Commission kara lek ban submit sha ka state government da ha arpo truk me jong new snam momentang ngilayo bane song bane perkhat bat kum ka kanhon kabangim ju ya lan ya ka yeng wat na du tiki por kabangi penlong program ke education ba per ti ka sude yingi ba ngin ya kendo biang bat ka family jong iba Cherish te hagni ka no pha jong skim tang nei kendo bat i para jong i bat kum ju ro ki dan ki khon ngilai yo bani kran shibon ki ai te hoj kilan ki parlong na du ka arpo trek jong banai blada banai me kilayo ban phone shangi kum kinoi lam jong sur jong nyutrap rehat ki por ngila kurang sham bangin nomla ban comment i rum nomor ba ngim pat sim layo i ya takedur kadar jong ka report te mentang ka singiro ngilawan hakan yeng ka jong iba Cherish ngilai kendo ban bagring re shong bat ngi su ho ba ka ta ka report wat nak leng jong ka yeng ro kem pat sim layo kopi te de hani kan nongrem ka jingwan jongi ka long ba kum mangi ong ba ngin ya yele nginom sange kata ka de ka lenti ya lane ka move ka jongi nadu ka por bosdang ngem pat simna sange hare de tang hai ki por bakada ya ka inquiry nagliang joka human right tingi gap namar ba napen ke mau ipi hakiti ki por ka bangi demand na government ban suspend ya kita kitab cops officer ngila dawaro ban penlong ya kata ka jing toket ka bokho ho ngi sokumen bagani ka jing toket hi leng bagayeng ro leng bagajing menjur lang kala shania hakata ka jinglam khmat jong u retired chief justice di Waipai ban lead lane ban komu chairman jong ni commission de henry ke ba sa mendang kalong ba
nagliang jong ka kanhon ngidawa ba hadin ba pila yo ye report nado ar photrek jong banai me kalau dia ka sarkar menta ba kan samno lane kat penlai pai ba no so sangi kum kinong dawa lane sangi upai ba jong ka bri nyu trap ka benda ka ba ngi ko ban kli don ayu halandan namar banado ka ar photrek banai me jong universitas bomenta pila dabio ia kini ke report naka Michael Human Rights Commission don ayu halandat jong kini ba hadu menta mene ngila sios ngau tang ki khana nang ni nang tai ba pila pha se ka political department hatu kataka inquiry ia ka yeng leli ia ka jingwan dekat jubor ka jong pi ia ka jingem jung nu rang ba hatu phim hon tang hapo ka Michael Human Rights Commission pila pha menta ban examine se hakata ka political department tinang lang jongi ngi susi bat ngi sngo ban ong ba kani ka jingle jong gamen kapan i ba kadon ka eri ka echelandat bat yo lesi ngai imat kila ki don ro ka jing thumu ban tampa ya kani ka inquiry tingi kentu ya ka state government neng bang ni ka sarkar MDA ba sobha ban plaj no i ni kai phon khanang ba mangi kong upai ba ngin yo ban yo i ban ngi kwa ro ka mo ong hakipor musyangi dawan na ka sarkar menteri rang ba uang ba nginom pala ban ong iru ya menta namar ba ka inquiry kadang ya hapo ka Michael Human Rights Commission tingala ban keren ya kini ka subjek tang undala dap ya ka inquiry tementang skwa ban pensoi pi ko menteri rang ba ko konrat sang ma ka inquiry la dap dap te soba pen ino ya ka kam ka banal yang jong sarkar ko mangila dawa ban prosecute ya kita ki badan kiti hak ni ke jingwan siat dan ni jingwan prinyap pej ya urang ba ubalawan ya sup bat ke society kata long ba cheris hakapor ban naglian jong sur jong ka brinyo trap nado ka sur jing mulai sur brinyo trap ngilami sakmat chaprang ka por nginom la banlan ki jing ki ba lai pujai phurukam kiladon ro ki jing thang ya ki fijis jong kini ki breo sarkar lanit ki badan hapo government nado jong CM PCM harkat ki top kap officer lain ngut ti ka government hatu ko por ka kran shai shangi ko bayam mentang nginom la ban le ya kini ki breo namar bang mangirung imtip kidan bentan ni kimtan benta tingi ka ji start jong ka commission tinang ni jong yeng ro hadir mengle konsol ngle slong makiro kidan ka ji shania Kapang idon ko jaya ni tementa ka commission kala ada pendap lesi ye te ka kam ka waki gile tinggi ko bani ino kan menta ngi ko bani ino menta ba kita ki bala don kti sadau de u inu binu si soba flash no po paper pen ino bat kam tamro ye ki benta ka ba lesi kum ka government mo ada no government servant udang ti lesi ki kam ki ba lesi hadu man terminate no na ka kam jadi pen pedi pai ba no kata long ka jing dawa na ka leng jongi mentang ngau bakal ada kapor kepala biang tam soba chief minister na I excuse you dak kum ni kum tai menchua pi ong ba kadang don hapo ka commission inquiry te menta pin ong ba kadang support political department tingi ni deki excuse ga tinga skwa ban kentu bansai ya ka kai phot hatu don kam yangi sasisian kum kasur jong brinyo trap bangin mi syamadan kata ka dong gajing kali ya ka bang kwa ban bu sya ka sarkar jong udok o jong u au konrat sangma te shu ngas ko ban nang ta ki parari shipho banai menchua kaladon ka jing yam khang ka jing lenyar hak ne ga yin ka snam kala lingkin hamadan namar bala do no ya wen ki ru idri u belawan ben ya suk no ya ladi point ling ki kam ki bo ki ladon hakipor ba kamun chwa ulaya le se lagajong ka jing emre pila welcome you bat kaladon kata ka jing jaya ka ba halandat pila kublai kamon le se terak ka dia tinga suka ban pensngol ne ban apil syabaro kitu badan kemau ka khalai trek jong August 2021 ngila ya lum hang ni ngila ki kaman sim
ngila bitar sila tekum gajat benriu sobha ko ki paralok nong song jong brin nyu trap nginum penisiam yalade kum tak gajat benriu kum ong mano bangilong kum ka kelas ting lani tong nginom long kum gajat benriu ke boong ba nginget biet ngikloi ban syak pen biet bat ngikloi ro ban syak pen biet mit kum bolongi ki klong kena san benai hadin jong ka jingjia hak ne gayeng nginom lak ban len tu kuat Chief Minister ubamanga mangihi ngilaya thang yutung syom ulawan bat manga mangihi ngilaya pedang burom hapok syong mulai ban ya pusyara haka kerteng jong ka 50 years anniversary syok dang hak ni ki khendet benai ki baladap lapan kelanan polok dia ke shin solang mangihi ki bla keren ben keren kho mangihi ki bla welcome mangihi lapan syong ling ya uni ubangala ban ong kum ubas gang jong MD namar ba lada umdei mau ke department ka home police hato monoban head nalor jong home minister sa CM te syo mangihi kibalaya thang kibalaya tar ya kitiki kendon jong sarkar lani kibalaya thang la mana ki jaga ki tung shop mangihi ngia kloi ban sim yang mit ke bak sarkar kelai tengah ngaladai we nong syak khot subah reng ngam sum lain namar bangadon kata ke principal ngadon ke nong rem ke baskem ba kat ba ka case inquiry ya ka jing syak yap ye ba chi kampat sim lapau pertelan ne 4 sim la ban sitomi ke bedonti nginom la ban ye kublekti nginom la ban ye di syah bat kini ke sarkar te ko sarkar MD habangi kentho lane haba kajai menreu ke kentho EP bon sin pijuang ba kidai ki nong penki sarkar totep mentang ngilaya silent hari totep menta mano ba penki lane mano ba ai ta judgment menta ya ka sarkar MD ka judgment lane ke jing bisari kalawan sanang mi mariang lo kijingjia jeng ISBT kijingjia ka jengking mulai bypass ka dom tepo assembly hato lano pin kelut ka boma kedi ka jinggeli ka banak liang jong sur ke brinyu trap ka kwa ban ai shapi pi kwa ban man jia saha ka personal ne ka jing ibsimet ke jong pi kombadon boong manoro balai ka dom kam simlahap hakapor balawan inaugurate lane hakapor bagilation assembly resolusi don ke jingkreng ong basusi bakahap hakapor bakim pat simlalet kini ginong tu nong lute hantai po assembly tingi skwa ban ong ko sarkar MDA ko ki parti sendop ki badan hangto sungba kelut ka bama namar ba lada yo lesi ya kani ka kaipot kan penlong ka kaipot ka ba phi condemn ya nong sap niam pi porto yo nong priam yo lesi kan sakhi biang kathma hapo ka jai benriu bar yo lesi an sanangwan syu kita ki natural disaster ki ban sakta personal ya pi ki badan po sarkar kini long ka jing kentu nak liang jongi ya barok ki perok personam tongi nomlong ki baklet be ki bakong be ki bakloi ban syap be ha kini ki breu ki ba jali jo ki ba yang ketien ki ba thiang thle wani kendo ya ka yeng sem jong i det ba ser stafin thank you kham tam e bani kendo ya i para jong i ba gre wan ya mer jumut wan ya don ya ka discussion ba i ba kham tam e ban ai sien na kam ta ka yeng sem jong i kham tam e ya ka ni ta jinja ma ja ki sedam madap lai tarik August arjar kuwi tengim 4 klet ngidang kenmau ha ya kai ka belajar apa ka senong mulai ke jungi khalai trik August arja akuai kladon ka operation
KN kontar ya kaba kilawan hakapor step ban simno ban khat juborno ya kajing im jong wei na kiri rong ba bosong busa ang ne po kesno mulai kontar busa kajungi ilet ba series terpil thank you de pilai ihi ki jingya ki jingya persajur kalami kaladon hagituk sedam ki bladap halor kajing siap po senong po thau bat khamtam ba nila ailat yang ni ka sarkar jelah bahkan le yang ni ka inquiry ba nila ailat ru bahkan le da ka commission jong ladi hi mo kata ka Meghalaya Human Rights Commission jing sisa kan ni le si kala de ban le da ka CBI inquiry nrei ngimla le ba ka sarkar pat kala ai pat da ka commission jong ladi de stang arbana ladap sisnem jong i ba si bat hadu mentang ngimi i ya kata ka inquiry lani kata ka report ba ka sarkar kan pelat ba bat min sembanai le si haka tarik ka ba arputrik jong ni upanai mi ladang ambakla ba u vai pay u head jong commission ula dep ban le iktu inquiry ba wali ban submit haka sarkar jela ha u kontrak sama ubade usi minister bat nakal yang ngejungi hi kum ka kunhun ka sur ko berni trap ni dawa na ka sarkar jela ka MDA government bat khamtam usi minister ba udai ban pelat pat ba ban pentip pat ba ya kani ka report ka bla submit da kani ka commission ka jong uhi bat lada kanu ka sarkar bat kinu ki beriu ki badan ha ka bor lada kile kanu ka kam ka bla pelaput ka habdon ka ban ngihap ban persyak bat lada ngim persyak kalong no ba ngim tip an lani ngilong ki ba khoput de ha ka ju ka poru le si ngala padong ha kani ka por ka pamenta balada ka an khamtam ka ba yada kum ka MHRC ka Meghalaya Human Rights Commission mo ka hap no apo ka jingpet jong kani ka sarkar jela ka jongi mo de kai ka banja le si ya u ne ka ne ka brio ya u ne ka brio le si ki bala mat ki jing khamtam ikitu ki bala du no ila ka jong ka jing em tina kalian ka jungi hi ngidang yang bet ha ka nongrim ban dawa bet ya ka justice na ka menta ka yeng resem jong ilit ba si ba khatam na ka benta jong uni u rirong ba mau bla do ya la ka jong ka mensim bat ha ka ju ka por ka jing dawa ka jungi ban penyo ka ni ka justice kolong ar benta mo ka wei ka benkong kolong right to live halo ka hok ban im bat ka ba ar kolong right to justice mo halo ka hok ban yo ya ka jing besar ka ba hok de gini hi ki mdeshu tang ki fundamental rights ladai kita ki international rights ki ba boro kawai ka boro ka pertai boro kawai ki ya borom ya kani de nakalyang ka jungi kum ka kunhon hi sa hisien ngi wan ban ai men sim ya kani ka yeng sem jong i ba si khamtam para ki khun ki tilang boro ke bang ilaya kendo mo kumni ka kunhon ku jungi ki longkumi ki blami khnang nakani ka snong hamanta ka singi ban ya wan lang rengkap bangi ban ai men sim lang nang mta kani ka yeng bat ngi laya kran ru mo ba kumno ba nakaliang ka jungi ru ngimlong ban ai lat ikani ka sarkar ladangi sngap no ka sarkar ru kan sngap no mo lada ngim dawa shu ban bangin ba ka sarkar ka de ban penmi ba ka tu report ka sarkar ru kan sakin sting de dai halor kani ka nongrim kum manglai ki ma sedang kum mangila sedang ya kani ka isu belajan adu mencam senam nakaliang ka jungi ru minum song thak bat ngin yai dawa mo kum bangi ru ngila ai lat no ya ka sarkar ni sedam ki badap ba ka kwa ban le ya ka inquiry de kala dei sa ka benta kajungi bangin dawa pat ya ka sarkar baka de ban pelat pat ba no ya kani ka report ka bla submit da kani ka commission lai haput muri jim sama lawan hapo nong pedeng u kontrak sama ulawan hapo kantor masar ulawan bat hang ti po umsing musolang ru ulawan de katu ka jingwan ka jungki nga sukwa ban penpau kumne kalong ba kadai halor ka jing bakala ka jungki mo kilas mu thu ba kaladon ka jing bakala na kalyang ka jungki dai na kani kadau ba kiwan kha semulai ban penpau ban peni mo ban don kata ka jing let's say ban yo kata ka emotional na kalyang kipat ma mo na kalyang ka jungki ba ngate ngong baik ba ka jingwan ka jungki syaka mulai konsumsi kalong baik ba kadai ba kilas mu thu ba kilale ka ba bakala ba
Tena kali yang ngajungi kani kapor ke benta. Ngin ya ibut din ya kani ka benta bat ngin sa yesong kini kisngi ki banwan kumno bengin le lada ka sarkar kadang penslam susu habidai ba kani ban pelat ba ya kani ka report jong inquiry. Kumbalong hi nak leng jongi ngi kren bat ngi ong ke sarkar. Ma phi ong man choi ngi ba nginom la ban ai kan unuka kamen habidai bat kita kijing dewa jong asul berinyu tram. Ngi dewa ban prosecute pan penstom suspension kat ba kadang don ke inquiry ngila kran man shwa ya kitu gilai ngot ki he pulen te usiam hi uang bangan na pala ban ong e na marba kala ya ka jing thoket ling ba ka Malaysia Human Rights Commission te menta bangin ong bangi bu por te ngi nom ong bangi bu por ndai ngi kwa ban ong kelai ka sarkar phi kwa ban i ngi sat na kamta kanika ban bapin publicize lani sanam tak ni ka kai phon phikwa ingi bangin mi surok biang bangin dawai ni kai phon kata kalau ngajing keli ka bangi bu kelai ya ka state government te subha haba kala dap ka inquiry kala dap lengba chairman jong ka Malaysia Human Rights Commission Justice TYP retired Justice TYP subha shimno puleno lani penmala pai ba no ya ketuk inquiry ke bali pilih nang li ai biang secretary political department hato don iai bapini ai syakata ban ya white ing lan dia ban ya le correction lan dia ban ya tampot kata kalau ngajing keli ke ban nak lian jong asul ke beri nyutrap ngi kwa ban keli tilada i bakalong kumli kumtai ka kelan ngi apil sabaro ki pai ba jong beri nyutrap long bala kre le se kumbang ngilami samadan hakiti kipor bandawa bantokit mentangi haban mi sesekmat bandawa ban pelat no ya kaneka report lan ya teka kakai pot kaba u justice by pay ula Aisyah ka state government na posnang keton masa nang ni da kawi ka jingmut ngi yang ran tilang banginom ailan ba kiwei baki kun jongi kin susya peniap klaim ka jingtip kin susya le dusmon klaim ka jingtip ane kin susya peniap beng klaim kino kidau ki basisya marka anyi kam sya bat ka anyi berhenti bau dun syam ya ka jim rai detang bleu bala ban syam ya ka jim rai kini pat da kabor da kasor kan man khat ya ka men syam jong ne khun jong i banayeng tena kata kadau ngikum kilong kemi nang ni na posnong keton masar ngin nom aili ya kan ni bat ngin yang ya le persya kawe ki jingmot kawe ka buit kawe ka bol kum bakini kun samla ki yang kum taya kata kanong rem ngir ngin Kristian longkat balang jakat bejia ngin yak ngin poi sya katong bat ngin ap ya kata report ka ba ulai ok pediang na kata ka Human Rights Commission tiba pat kata por pelaj dan ayu syalandat bau buri kat ni udah ban sai madan sisdon lada umsi ngi kelong kemi ngiem la sya bat ngwat ya ka jing sya hai bakadon batang da kini kentian ngi kum kilong kemi ngi pensnyo tu beda lele ru ngi nom ailat ban ngi ya cekman ban dan lengkat ban laki jong ki kun samla kumno bengin wat ya ka hok bat ka jing sya mentah ka baklawan le don bor thambor nadu khalai torik okos jong kasnyam ka baladep hadu mentah uong yangi bandang ap chua bandang ya in kuarin re mentah ngitip ba dep pen file la dep ai kata report syau konrat hi badai la IT syau menteri lang ba ubade konrat sangman re em uong pen ban ap chua bat kawiru uong kan no uong san fo kilo ka kia re ngam ngai bakan don san fo kilo a fo pi step kan don na kam don ada memla man pule asyang ngirin pule nginang man pule nginang men pelang khat yang angan wan men pule lang bat meang tu hawang san fo kilo ngim ngai ngim dai ngi kibi ada kalang kum taru khat yang ngi bina pule lang sim na ka jong ka pech ngin pule ka hok nginom tam nginom penduna ngin pule kum balatho da ka poi hakano ka bentaru ngilong ki bekloi ban pediang haba kami kat kum ka report reklam ka report klam ka jing sisya kum no ngilan pediang ngin ya cekma kam na penslam ngila khat urut ya meeting ngila syong ka jingalang ka jungi apo ka office jong ka HYC apo nangkwar hadin kata ngila syem ya karai bangin wan ya kendu ya kayeng kesem ka jungi basye mo bangkwai dor blai namar kuman chipin kan mau spi ba kan mau ba khalai trip jong nailar harjar atoi jadi kesni ke ba keleng ke bri nyuk trap
ya borok khoj jauh guman maruni ubriu hiu balon phai man phai sa jingim ka ba thmai nrai bala pediang hidak sarkar MDA ke jungi nrai tang ni phu tang adin katun ligi banai kani ka sarkar hi kala shimna ka jingim jungi dia kani kalong clear message ka government hoj kumba kala mention la kren dai ni long kmi jungi hangni mana po mulai kata masar ba kata ka jingkhia jong kata ka kata ka commission kata ka report ren dulu sanpo kilo ye kaba perlingo bhaingi hapor bangi ba hapor ka news bu lakren bu kontra sangma ti kumnu ba yu tau daju mi bon lekit ya kata ka sanpo kilo kata ka report syapo ka syalu kontra sangma ti bat hakaju kapor kani kalong lu beri ka message ka government ba kum laban hidu vice chairman nu mena jong ka sur beri nyotrep ba pet bah nyuma yo mentakan poi biang kapor ba ngi hapat ki biang sesisen amarkan sami biang kata ka jing huri hura ba bisa ong kalau ada situation ka sniu biang ni apa ka beri nyotrep nyoskum jingi tang ni daw jingle kuman jong pi ka jing buri jong pi akan ikot kesla kadon ni asian dat se lela da kamdon ke asian dat sababan sei no shmadan nginum kwa ban ap kumbalai thu da kayeng ba ap hadu dala dei ka kapor ba kinra apa ka house nandai ngi kwa ba kadi bakan mi no mentahi namar ka katun pa an kabala pasin po ka kanu commission kabala khli apo ka human rights commission simak lapas ya ka report kala dei hino ban sei madan kam judai ban don kata ban ong review da ka government kata ka pen iya ka jingle don bor lane ka jingle sop jang se ka sarkar